khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Bad sa kawei kaba nga sngew ba kaba la jur palat kane ka jingdon kane ka pisa, ka black money, ka dei na ka daw ba ma ngi ngim siew income tax. Kam don kata ka income tax returns, ngim ju file ki income tax returns. Bad ka black money ka la shu kyrhai palat. Ka jingïoh ka pisa kaba na kadiang ka mon ka bym long unaccounted. Kine ki unaccounted money kin hap leh kumno, kin hap ban sam sha ki paidbah namar ki la mang ban pynlut 500 klur. Kin pynlut beit kato ka pisa 500 klur, lada ka dei kano kano ka constituency ruh, khlem da jied ïoh, khlem da jied kyrteng ïano ïano ruh. Haba ki la mang ban pynlut 1000 klur, kin pynlut beit kato ka 1000 klur. Namar ha ka mind ka jong ki, ha ka jingthmu ka jong ki ka long ba da ki wan, if they come back to power, kin ïoh biang shispah shah ïa kato. From 1000 crores it will become 10,000 crores. Te kine ki la, kane ka dei ka commercial activity, ka dei ka business jong kine ki briew. Bad lada ki paidbah hi ki dang ngop shi ngop, ngop shi ngop, te kine ka jaitbynriew kan poi shaei, tang U Blei uba tip.